penginjam tu dekat ke bakat lai. Dekat ke bakat lai ke don ye kini kiken. Kita kisordar ki la pen kerki yaki ki da ong tu pendap no ye kijing trei jong pi. Yalah ke benta sisngi. Kum ba ladon bulan yap. Dekat ke bakat lai kaya tu menta ba kajing kalau sedang bansawa ha kajing ya penterikam. Isordar menta lakam yo obor nomor ladon tok tu hukum. Marka jing dawa jengki menta nomor bamaki kim trei pen rei ki kmi lemti baka jing trei kan dong ke jing kun kat kum bala penjeri ya ke hukum ke jong paru. Kentin ki benda sedang ya ir lupa yang buat ki bang ya puli mentaru. Isordar ki pen kerke niki. Jing dawa ke kam eh nalor temrong kia yaki menta ki pen kerki. Di kandu ke belah pen kerki kadon em pada sa kejingban kia kejingbut kejing berkat. Trei nak bahun mensim hendai trei nak benta bencu pendap yang nikah jing dawa. Kejing pen kerki kawan ra ya kejing pencet ting hai kini ki kun Israel. So ki kentien ki badon ki bami nak kini ki saudar kalau kejing dawa ya kata kejing trei macam kejing don kam nak we kasi syak we ipat berkata kali belong tik kat ju om ha kitu kipor kiba na kajong haru kita pun biang yahu langiam cing dewa ti kala krau kan kalau long lupa kaba mi biang terjor dan betul baru satu ki trai baro ha kajing pun mi o it benta badela siteng kini wat lang siteng kini trai mo it kalau khia sikat dai ya kawan pendap ya kani kam ti kani kajing pun kerki kabu iki mentah attention kabaran kamban khia shu iki ha ka bormel paru ha ka jingwat ka jing perkhan to hadu am tu shwa ya hidan iban betrap kani ke jing ong sadar baki pen kerki kadai udak ba uyatfu yangi bakata karukom trei bat karukom penmi yagi mau it lesi galak ham suki bat lesi kala sedang ban pau bakaduna na kan number ka bagi juk trei paros kata menba kidang yo ulang yap ka kti ke jongki ke kani ke jing pen kerki kaya thu yangi ya ke jing den shop jong kani ke jing pen shitam yaki khun Israel bat ngange bakani kan deka wai na kidaw apa penlong yaki khun Israel ban ya linear ban sosat ka jingem oke jing linear kan kham syakai namar ka jing dawa kala juk mo bat ka jing jor jongka kanong bor kini kisotar ki bai syam baki marbet paru te umuan baki dari baiting ku ihamet ki di kisordar kita kirang ba baki sordar kitung halor jong kini ki kun Israel dong nya pet ka jayu pada hadin jong kani mo ka dekot ka bakat sao ka don ye kitu ki kentin ti la syo ye kirang ba jong ki kun Israel ya ki ba labu ki sordar uparo halor jong ki pala keli ye kiru na ka balai ba phim shim la pendep no yala ka benta da ka batau mau it min hnin pat min ta de kumba menno ru da dekhot ka bakat sau kaya tu ya ka physical torture ram kani ba ki bangat menta kalong kita kirang ba jong ki khun Israel ki belong kum ki nong pet ki nong khmi ya ka kam ni ka jing syak kharwit ning kong kawan haki am kong bakalong hang ni ti
habakadon kumni nyo ba kini kirang ba ki balong naki hun Israel hi ki ha ningkong ha ka physical tertio dan ni ka jing sha sho ha kini ki sordar bat umdei tang ba sha sho kawan ru sa ka jing kli ka balong ka diman dan ni ka jing dawa da ke ba ki sordar ki bu i ka jing kli balai ba ka jing ken ya ka jing penmi i ki mawit ka ba hnin bat ka ba menta kamla bat kenjo sha ka ei ka ba la khmi lenti jadi pai na kani ka bentah ni nakaliang jong kinong dawa i kumba ki kren ya kanong rim maka jing dawa ka di bandong kumba la penjari ya ka hukum ka jong pharu hinrei kata kam shim lala ya ka ban kenjo sha ka jing mut ya ka ban so thu hadu kat no ka bormet jong kita kimrau kinla ya ka ban kenjo sha kata ka jing dawa te hang ni nyu i baka bor beriu ka thom bor ya ka bor beriu ka bor sin shar ha khando ka ba thom bor daki traishnong ya ki nong wei te ka jing slang menta ka ba wan ning kong e ka sha shwa ha ki ni ki rang ba ki ba i kumba ki yo e ka kardan halor jong ki khu Israel ha ka ni jing pentrai kam nang bahaba shimpoi ban sha ka thong maki ki ha ban sha ning kong ya ka met how ding sumpat jong ki ni ki sorda rahadu ang tu shwai pidan ai ban ban la Ka jing sha sho jong di khun Israel kadai hi ka jing sha sho jong ba ro nadu kirang ba ha do kita gi baret do namar kadai ka jing pen shitomben ka badanyan ta ka bormet ka ba arpan kani ka jing sha sho kami na ka daw ba ka pawanta ba ka number jong kita gi mau it kala hiar ne kala duna namara ke benta ke bakut jong ne ka dukhat kami ke jing kali balai phim thau mau it min hnen menta de ko ba mennu mennu ru kani la se kala man long ba ka jing trei ka yat ki trei andai namar ba ka number ka duna ka penlong wat yakini ke balai pen yaki ban bu da ka tien ka bokhor da ka ba ban kenyut ban num khen koridor ya ka number bagi penmi le se bola dunau number Ahmad jongki ka long kum bom patrei ei kum bom penmi pat penmi ei kani gari ka benta ka baya ai dak agani khurkhat ka jing sha sho ka na Ahmad ka bagi tho agani ka khat ka khat saw ka reflect ya ka daw ka badan hagi benta ki bakut jong ni ka khat ka khat saw to shu ha ka ba nia beteng ni jing kren ni ka ka kat sao ka jing sempat jong ki sartar ka ha ni kong ha ki ni ki rang ba jo ki khun Israel bat kata ka long halor jong ka jing dawa kat ku kat tu ka hukum ka jong haro ti lada kata ka jing dawa kam shim kot shi ka thong hato kini ki rang ba jong ki Israel kinle kum ju mo kum kini ki sardar Egypt baki kin sempat kela ya ki para jaj ki para kenja joki habakim shimlala ya kabal penbian ya ka nombar Penni kerkom pihak benta haka di kerkom penterikam ki sardar ki rangba bat kini ki pajba haka ci perkhat jongi ki beriu ni sko kumba kini ki rangba kin le kumju kumba ki mat ya lebih haka jingim Hendra nginya pej benta hang ni ka haka ni haka jingi dei bat ki khun Israel ini kirang ba ki bla syak kat kata ka jik syak sempat ha ki sardar jik syak syo yin le kumju ya ki parajak ki perkenja ni yin penan kam da ka wei pa de kom namar ilong kirang ba ki ba shim ka jikit kri ya la ki parajak ki para kenja
Ladang isu mundur nak ke bagi ya long hakini kisni ki bamenta. Ladang ngamdai unu babat kam aku office. Pada dadon ki bakam hajrong ke kerdan ke jonga. Ladang naka ta ke bor tungkam ke ai jing dawa yau ta bodi alor jonga. Bat uta udawa nanga bat hapok jonga kindon sekiwi pedeki nong tre. Daldanga ngangat ya ke jing syak instom ni syak syo. Dan ni ke bakum no kumno. Aka jinglong jeng ikum hiki dikisi bamta bon ngangan nek kumju am de kumno ni Hmm. berkat kan kumju am ni kelet no ya Kalau ka orang ya ka benda. ni kelet no ya ka rule dan ni ka benta ka jungi lada ka hap banjia bat ki parado ki parasnam ki jungi benta hang ni kadai ka jing tenju am ni kirang ba jo ki kun Israel ki sya syo maki bat ki penhiar em ya kadai ka jing sya syo sya ki kun Israel tong nyepet itu ka dekat ka bakatsan dekat ke bakatsan Kaong buat kadon kini kita dekat. Anda kumta kirang ba ki ku Israel ki layawan kerpat hau paru. Ki da ong nakabale mele kumni batla isyakri. Ki kentien ki badan yang dekat ke bakatsan ki yang berpedi ya ka jingkit kri jom kita kirang ba. Nak benta ki para jaj ki para kenja ki balami kat kani ke jingwa tang bakim sibong iai hendai ki syak ya lagi. Kababut hadin jo kata kalong kini kirang ba jong ki khun Israel kim shim ya sait bat ki sordar hendai ki lek bet ban ya sait akhbat jong uta undong ai ya ka hukum bar ke ei ki baki pen snow kalong balai mele kumni bat la ki syakri kim shim nyau em eledi kum kimrau isu ong Hmm. be kilong ki syakri ti ka ei kini mele igi yang lor bami pensitom igi Hendai kata kaji pistom kakiakan akabai dei bat ke jingdawa bat penmi mauit na kawai kesni sya kawai pat to hadu ang tu syai pidan iban batrap Kan ni kot ke bakatsan ngadon kumni wan ong. Kirang ba jogi kun Israel minta ki lej bej sya upharu. Kabumut ki bypass ba ye sardar ki lej bej sya upharu ban lej ban ya sa ikhmat jong u. Kabaar pan karokom ya sa ki jong ki panan kam kentin syakri. Ladang ingin kan mau biang-biang haka kitab Genesis kabang ya kren syakmat. Ba ka dor jong umrau haka nu ka imlang saalang. Hak tu kapor kalong ba umrau dan kanu ka hap. Umrau sa hi umrau uhap bet ban pendem haka rai ka jong utrai ujong u. Han rei usyakri te ukhamper na umrau. Usyakri udang dan at lakum no ka hap ban pen i na ne banyasa ikhmat utrai. Teka jing padan kam jong kini balai melek kumni yalak syakri kadai ka start perhat kabadan hagini kitang ba khun Israel ban lej yasat au paro bat le si ka jing padan kam yang kentien syakri kadai ka wai nagi atiar ka bagi dan haka san perhat ke jongki haka do nut ke jongki baki nut ban yeng khmat paro ban yasat. oh syu na lor jak iki bak ni dang ya keren mentan yu i lu hang ni ya ka jing shlur jong kini kirang ba joki khun Israel bakam don kanu ka jing ir haki ya ka benek banyak kandu yu paru bolong ang sinsyar kimrau ko pila ong mentan bat kumbang ila jeklan kini ki episode ki bladek session ki bladek kimrau kim don la da kumno ban ang ila kasintur dan ni banyak keren balaki jongki kendra ki jongki hang ni kirang ba ki khud Israel ti ki yang hikum kirang ba penjari hukum bu kim salia ya kaban bu akan jeng pilih apa dan ni ban wa ka jubab
na udi buwa penjeri ya ka hukum.